ba biang ka ba beit. Kane ka wanrah jingma ba ka khyndew ka mariang ka lyngkha rep jong ngi ka lah ban duh, ka lah ban ïap kawei ka sngi. Te ka phet bachaw ïada ïa kata ka Lah ko. Mynta ngi don ki buit ba thymmai ba long ka sboh 18 sngi lane ka 18 days compost. Mynta ngi don ka buit ba pynsboh ïa ka khyndew jong ngi lyngba ka sboh jingri. Ka sboh jingri, baroh ki jingri jong ngi, ka sboh masis jong ngi. Ka kyrteng jong nga ka long Apsara Janai Dkhar. Te ngi dei na poh East Khasi Hills District. Nangta nga te mynta ka sngi ngi wan hangne na mynta kane ka meeting mo jong kane ka KYK ba ngi ïoh shibun ha ka jingmyntoi kaba ïadei bad kane ka rep ka riang ïa ngi kum ki nongrep ba kumno ngi lah ban rep ban kham pynbha ban kham pynmih shibun ka jingthung da kaba ïoh shibun ki buit lyngba kane ka KYK ba ka ai jinghikai ïa ngi kumno ba ngin rep da kaba ngi pyndonkam ïa ki bor ki dawai kiba ym ktah ïa ka koit ka khiah. Nangta kiba ïarap ruh ïa ka mei mariang ba kan nang long kaba seisoh. Nangta pat te shibun ruh ngi ïoh ka jingmyntoi ïa ngi kum ki nongrep, kum ka PM Kisan kaba ïarap ïa ngi ki nongrep ban ïoh jingmyntoi kum ka jingïoh ba ngi lah ban thied symbai chur lane thied sboh. Te ngi long ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi ruh ngi kwah hi ïa kum kine ki lad mo na ka sorkar kmie ba ngin ïoh ki jingïarap shibun na ka bynta jong ngi ki nongrep. Te na ka liang jong ngi ki nongrep ba ngi ïoh jinghikai ba ngi ïoh jingshai mynta ka sngi, te ngi sngewdei ban bud ïa kane ka jingpynshai ka jinghikai lyngba kane ka KYK. Khublei shibun.